Kohimen kopara bayit hau trai Jesu Christ. Ngio snow naka gospel mendakasni. U Jesu las ngau si palat ya kerukam baki pai di Israel kila le halorka jingkuit jongka temple utrai. Ya kerukam baki peniyahit ya ke jinglenium ha ke temple utrai. Ya ke rukam baki peniyahit ya ke jingkai ha pelau jang ke Ïingmane ke temple jang utrai. Om tang ha ka pelau jang ke Ïingmane ke temple jang utrai ke Jerusalem baki la pelong ya ke jingkai Henry kilas tamban rung wat ha ke jaka kentang hangduru kilas tamban kai kilas tamban bu ya ki mrat kilas tamban bu ya ki sim kilas tamban shong ha ki jaka kentang ha ka ban ya pain pisa bada ka temple utrai suki pasuki kastang ban kalalong kum ka yeu buon ki briu ki wan ya tid ya di ki mar ki mata buon ki briu ki la ya hala kadba ki briu ki wan duai hapo kimla satia ban duai namar kane ka jimpeniaid bakala jongi bahe bahain jongi niamju suki pasuki ka temple kaladuno ya ka jingkuit kaba bakade bandon namar kum kane ka jingle suki pasuki ka temple utrai ka jaka koit ka stang ban kalalang ka jaka bam koit namar kum kini ki kam ba jaklia namar balenga on kam jaklia dondru ki ba pelong ka business ha ka temple utrai ka kalalong kum ka jaka kayi shua kane ka temple utrai kalalong ka jaka baki briu ki pindon kamban kinia yaki mrat ki mreng ba kumjuru yaki sim ki do ba kumjuru ban pen kalai ka pisa habar ka pelau jangki mane suki pasuki kilarano hapo kilastam ban sngojan palat kilastam ban snotu berkat kamlele ladang isyong hangno ru kamlele ba kistam ban berkat ladang yahala habarne haporu compare kilastang banduno ya ka burom jongo bele wad hapo ke temple utrai palarang ipet binia ya ke rukam baki pai di Israel kila burom ya ke temple ngila banyoi na ka kitab Leviticus kumno kila peniad ya ke reti niam jongki kumno kila peniad ya ke reti side kuit ya ke temple kumno ki duai penkantang ya ke temple kumno ki buriu ki basno jaklia kila pelut ya ke por banyahit lempa kane ke reti side bad reti side niam kala don bon ki reti bayade bad ka jimpin kuit jong ke temple jimpin kuit jong ki buriu balat bit pop bad kilong ki ba perking shisha Henry suki pasuki kata ke jing perking baro kala du bad kilas tamballe kadbamon kane kalong ka jingle kaba pensausi ya jisu ke temple kalong ka jaka kaba kuit kumbau na kabenta jongi ngimju ong shu temple Henry ngi ong ka Ïingmane kalong ka jaka shong oble kalong ka jaka kentang ka Ïingmane kalong ka jaka bakyntang-tam namar ha ki Ïingmane parish ngidon ru ya ka tabernacle ha ka bau Jesu usyong baro arpo sau kanda Henry ngitip ha ka ne ka juk ka minta larangi peit ya ka rukam le jongi brio lada de kidna ne samla ne longumi ne longupa ki kambaro ka ba kile hapo lese namar ngidon ni sautu ngidon kamban pin kod ya ki Ïingmane ngidon kamban ai rong ya ki Ïingmane ngidon kamban pin beit ya shuki baro hai Ïingmane Henry habangi wan le kum gini ki kam bun sin ngi bun sin ngi klet
bakane kalonga jaka kentang-tam. Bun sin hapo jangiru kalastang ban rung suki pasuki kane ka jinglong kumbala rung ha ka jingmut ha ka jingle jongkini ki paiju ha ka porchisu. Don bun ki jaka ki bruyu ki le kumpa ki le hayau. Don bun ki kinna ki le hapo yemene kumpa ki alakai hamadan. Don bun ki bruyu ki kran kana hapo yemene. Wat ki bruyu ki nudru ban shim ya ka phone ban kran hapo yemene. Namar kane kalanga juk jongi mobile phone. Ba ki bruyu ki kran kana lada mano ba phone ye ki lada de hapo yemene. Kim kan mau ye kaburom jongo belangi laban yoi bun ki bruyu ki lekum ne. Ki kran bait ka bambon hapo yemene. Ne ki pindon kam ban tem hapo yemene. Bad dondro bon ki kina basamla ki akran kana hapo yemene. Ki perkat tentang isyait yoi wad ye ki samla ki bayalam samla ki van shong hapo yemene namar ki tip omdon mano yoi. Nga syait yoi wad ya ki yemene minta ki father ki bu ya ka CCTV namar kum ke ni ki jingtut. Larangi peisha ki yemene shasor tentang kalonga jaka omdon mano bawan te don ki bru ki shim kabu what ban pintingit ya ka jaka kinta kum kini ki jinglong ngilaban yoi minda what hapadeng jongi tashu mudur lada ujisu wan kumba uwan hakapor ju haki imane jongi haki temple bakui jongi unle kumno yangi let's say unle kampalat ya kaba ulale ya ki bruyu jong kata ka por jongu. Don bun ki bruyu ki shim kabu ban pinsniu bat pentingit ya ki yimane. Nalor uksudu persang ban penjot ya ka jingku jong ki yimane. Mangi ki kun jongu bleru ngi persang ban pentingit bat pen bersih ngilaban nong pen bersih ya ka jingku jong ki yimane. Kane kalong ka jimma kabang yoi. Bad ngi yoi ujisu unum maap iki beriyo ba pinbersi ya ke imane. Kumba ngila yoi haga jingle jongu haba uyo ikini ki beriyo haba ulay yoi ikini ki nong kai ki bamburam satya ya ka jingkui jong ke imane. Ki bamburam satya ya ka jington jongu jisu ha ke imane. Ula be eki. Ula pinkalon ya ke me jongi. Ula bratlut ia ki sim ki do jongki. Bad ula sngo dom palat. Bad namar ba kini ki bru ki layoi ba ula lekum ne. Kito ki bru ru ki kwa ban penyap no. Namar ka jingkwa jong ki bru ban mane ya ubale kaladu. Minta ka jingkwa jong ki bru ban kamai ban kai kalalong kam kalain haga jingim jongki. Ki beriu ki peit ya ki jimmen doi. Minta larangi peit ha ka jingim jom bun ki beriu. Balai bun ki beriu ki leit mas. Balai bun ki beriu ki lei syai mane. Namar ki peit ya ki jimmen doi. Kumba peit ya ki nigi nong kai. Balai ki lawan sya ke tembel utrai. Ki wan tang ban kai. Kalam ka profit. Te tentang ngi pelong ya ki mane. Kum ka jaka ba pel ba yo profit. Jimmen doi shimet. Jim omde jimman doi men siam henre jimman doi do. Buon ki beriu ki penkala ya ki yimane ya ka balang jongi kum ga jaka banyo jimman doi ya ka do. Jimman doi ya ka do ban ya ka jimman doi men siam. Nah kata daw ngilas tam bandu ya ka burom. Larangi pet ngilaban tip ka jingkordor jong ka jingkut ka ba kongsan. Kumba ki pai di Israel kila penyait ya ke retiniam jimpen koit mangirung idon bon jait ki retiniam jimpen koit kum ki sakramen jimpelapop jimpen yasuk bado balai kum juru kata kadangirung haki maneba ngi shait bu ya ka kerko bakin ki briu ki vi ya ka ktipat ki le ya ka dak dempana haka silang ma jongki shua bakin rung hayimene kai kata ka dak kata ka mut kani kalong ka jimpen kan mau yaki baki rung ha ki ying kentang bat ki di ban long ki bakuit te ki duwai ha ubale pen kuit no yangi na ki jingtingit baro shua bangin rung hayimane kumjurung itip kat bangin rung hayimane ki bruyu ki bariu bale ki dam ngip ki mane
Yau Jisu ke tabernacle namar ki sautu ka Ïingmane kalong ka jaka badon Jisu. Henry minta ladangi pet bun ki kon jongane ka juk ka ba minta ke pelong ya ki Ïingmane jongi kum ka jaka yau. Ladangi pet pi ki basngap yenga larapi puson pela ban yo I habun sin haba ki kon jongi ne ki ba kamsanru kumno ki yai ka Ïingmane kumno ki shong ha Ïingmane hato don ki buriu bakwa ban shong jar ban duwai ne ngiyo I bun ki buriu ki bakala ki keren ki kana ki yarki bat ki le ki kam ki bam ia hap shu bat ka jingkot jongu Jisu yangi haki ingen tang jongu na kata ka daw ko himmen ko para ngidon kam ban puson jiliu kindiat halor ka rukam bangi im badu Jisu halor ka rukam ngitrang ban pinyade badu Jisu ban yusngo hakak tin uptrai buon ki brio kila dom yaw Jisu buon ki brio ki kwa ban penyam henre don ki bati namar ki shait snap ya kak tin utrai kak tin uplay ko ong ki pait ba kila ya play jimut ya kak tin utrai bad kala pelong ya ki ban ting burom yaw Jisu kumpang yusngo na ka kitab jimpen pau ublay ula ong yaw ya anis bakuit ban shim ya ka kot kli bad ban bam ia ka kot kli bad haba ula bam kala pen kuit ia bu bad ula snow kata ka jingtang jong ka tin uble wad ha ka po jongoro kala ka bor pa pen kuit ai ba ka tin ka bang yesngo men da kasngi kanang pen kuit yangi kanang ia rap yangi ban kamburom ia Jisu kam eat ya ka Ïingmane jongi kum ka jaka ba bakyntang-tam bangin nom pelong shu namar jongi shimet ban long ka yeu tengi iwe pa iwe ngide ban shim ya ka jingrai manga shimet nganum le kano ka kam ka ba pin bersi ya ka Ïingmane jongo bale namar ka jing ka instinct jonga tongin shim ya ka jingrai ban pin bed ban pin pa ya ka jingim ban ka jingade jongi bar Jisu badu bale bad ka Ïingmane ka jongo Jisu be it karku kardo yangi pensle yangi pensauto yangi halor kane ka pang ka ba mekran hangi minta kasngi bangin nang shimkia ya ka jingya de jongi bat ki Ïingmane jame bangin nam long ka daw pa pen bersi ya ka jing kuit jong ki Ïingmane ha ka ba pelong ka krem jongi nong tu ne ki ying ikum ki yeu enyaro yau trai Jisu Christ